Haga pratarik unai lur aja arpuar, la Pyllait Paidbah eka Kot Kaba Meghalaya boundary based on Northeastern Area Reorganization Act 1971. Yagani ka Kot la permi dak SP News Agency. Ba la Pyllait Paidbah eka do ba VGK Kinta Senior Advocate High Court jong ka Jylla Meghalaya. Hakani report and declare launching of this book, Pyllait Meghalaya Boundary, based on the Northeastern Areas Reorganization Act 1971. Hakani ka August gathering declare open yakani ka book kapalathwa dei starving para kasi. Te nga kwa ban kentu iki journalists both from the print and electronic media ba makiru kidei ban lai jong iboit isap hiri ban yasai kam namod ba fiha ban chu ai dang ki khubor shiki Paidbah niru kum ki Paidbah ni kwa ban yo iki kot ki ba kumai ba starving mai Pyllait ban ba la Pyllait man ta ka janmet te hakaju kapor nga kwa banong ba kani ka issue ka bade ka boundary dispute happening ka Assam but ka Meghalaya ngao ye fi ba kade ka issue ka belong very touchy to the judgment real khasi jantia te nadu ki khamen shwa nga ong ba shwa ban khtakti ka boundary man settle kadon kadi ban dan shwa ka jingya me jumon ka dai shwa ban dan ka ground zero investigation kamla ban shulong tang hante ha swing kilai leung te na swing bat kilai kendo kilai disha kilai ya hapadeng arut kiminti rang ba nga so ka tu ka kam ka ba kila le ka ba shirkai ba ka ba ta ba ya ka jai ben riu ka jongi kumbai yong ba monok land is very sacred to any community but ni ngasau sarang manong ba ka jai ben riu jongi ki babun hi ki don la ka dong ka yeng ka sam ka chaka ka puta handai nga yathu pi ba manta ki landless ki labon ha ki landless families kila jurs ba pala namar kala ban kani ka poverty